Kublai perlok ipi barok hakani ke video tungin nya ngap bat tungin nya pek apin yo ka jing sai ha ka bajade bat ka jingwanrah ka sarkar ban te ya kani ka project ka bahe halum pongdeng Hato ka jingmyntoi ne em yangi kum ka chat bynriew khasi ne kawanrah pan ka jingjot yangi kum ka chat bynriew khasi atip ka chat bynriew khasi jungi kum ka chat bynriew tiblei Pembalong hi kami Meghalaya kamdon kami gini ke projek ibe. Kami Meghalaya kala lupa kari ke boleh lo kerku. Idon kam tamban sumar kuat ya kari, idon kam tamban penbahai kilinti ke singkin, bat ki toris ki bawan seniru ai kin mat ya ke ke bangi idon ban terwai ki. Mo. Kinwan ban syong haki ying ki sem ki jing, dai bekin wan ra ki ying ki sem ju ki ban bakin syong ni. Baki toris kin ko ai kata, kin ko ban syong haki ying ki jungi la kilong ki ying trap, la kilong ki ying stum. Dai kinwan ban pek itana ya gamar yang ka boleh lo de ban kurku lupa. Tendai ke jingwanrah ke jungi ki projek ki behe kadai bakin thaulenti ban ai kam ai jam ya ki beri ki jungi ki banabar ladai phi phai mata manu ba pentrai ya ka assembly building manu ba pentrai ka secretariat manu ba pentrai ka porno sangma stadium manu ba pentrai ki projek behe ki beri banabar ta hangnu nong ban kintiu ki beri ki jungi bat kata ka jingwanrah pat kita ki spa mo bakin incorporate kita ki tourism project kani gamde ke jipunjan Pila ban sutu ya garkom perkat jingi nong yalam gujing. Pila ra kinong yalam jingi kidong gajing perkat bantai ya gajai beri jingi ki kon sama jingi ngatai kanum runga gajing mut cukat ki banwan ra ke kasino. Kanum runga gajing mut cukat ki banwan ra ke spa. Bali ki wan ra ke kasino. Bali ki wan ki rai banwan ra. O ki sange no namar bal ada ki. Temu ada ngi ki mangi. Ada ki pai ba la nam persya. Tekani ki gajing mut cukat ka bam bet jong ki nong sen charge. Ki bam salya bakin jot ki kun ki ti gajing. Ki bam salya bakin jot ki pai ba tang baki kin yo ban mentoi kali kam ke mentoi ka jait bynriew high end tourist company mentoi ka jait bynriew mo ka don ka jingma ka bakrap bat kan yalam hi bahagoi ka por ka shlong ka jingi lani ka jila Meghalaya blok koi kalaban kalalong ka sex city lani ka sex state hagaba kin promote ya ka sex tourism dan industri ya kecil aku sih. Kabang ingin nomor asyik pan periang. Ngelai ya kecing jok jukari, ngelai ya kecing ngam jukari, ngelai ya kecing hair juga marian. Kata karukom perkat juga sarkar ban kering ya kita tourist, no? Kasi kam day karukom perkat kaban penmentoi yang ikum kajak berhendai kabang ihapan perkat jangan. Shanu kan yalam yang ikum kajak. Kam tam kum kata kajak bynriew tiplei, no? Don ako don belum. Kan poi kapor lesi kaba kan rak kecing jak belum kaba krap. Baling yang tanaman ngim tip syai ya ke sarkar kamnut ban mi syakmat ban keren. Bat kai ke bangi laban iling ba kilap thai kabor kimlong ke itran yang ikum kajak bynriew bangi syupriang ba bangi syuhun ti kalong ruka jingi kai kajak bynriew bangi don kam ya kata ka kamai ke kaji ke babiang barok ngi kwa hi ban yo ya ka kamai ke kaji barok hi ngi tris tom ban yo ka pisa bangi ya bit ngi biang tenrei ngi hap ban kemaru kum kajak bynriew maka batit bynriew tiblei bagi don ki jai kam ki don ki jai jing perkat jingi ki ba blei smobha dala do blei smobha ka don ka jingma kan ap ka jing tim ya kajak bynriew ka jingi tenga kentu ya kajak bynriew jingi bangin ngin kiar na kibakum kita ki kom perkat yo spa mo dagalinti ke bamdei yo spa lagi kam kiba sniu ki bangingin trai namar kani kan wan ka jingtim mi ka jai